ka jing tmu ka ban ning kong ka jong blain habau la thau ya ka pertain ka long ban don kata ka fellowship lani kata ka jinges lok happening jong blay bat ubriu ha kata ka pertain ka ba ulat thau ngap ha ka dau jong ka jing pelong ka jong blay ya ka pertain nadu ka ba mening kong ka long ha ka ba ublay un yo ban don kata ka jing ya day ka ba jan ka jinges lok ka ba jan bat ubriu kum tau la pen kre ya ka per eden baru la bu yo brio bat ka brio hangta bau blay wa bandon kata ka connection kata ka fellowship ka ba day ka ba jan bha phap ding jong brio bat jong blay namar ka jing besut jong ka pom semla ban pin urlong ya kata ka bau blay la tmu ha ka ba mening kong di namar kata on pendep ya kata ka jing tmu ka ba tin rai ka jong blay da ka ba on sawanra ya kata ka Bneng ka Bathymmai bat ya kata ka Khyndew ka Bathymmai ba hakata ka Bneng ka Bathymmai hakata ka Khyndew ka Bathymmai baro ki banget ki jong blay ki bandon hangta kin yo ban yai ya snot lang hakata ka jinga slok hakata ka jinga day hakata ka fellowship bat ublay ban pendep ya kata ka jing tmu ka ba mening kong ublay sim yo ban le ya kata namar ka pop ka blab sut no sa ka perthai bat hadu mentaru ni don hi ka jinga day bat ublay I wei shimet ni don ka jinga day bat ublay bat kum ka balang ru ni don ka jinga day bat ublay henry ka ni ka jinga day ka jungi bat ublay kanum la ban pen hun yo ublay kat kum ka jingkwa ka jong tat hadu bangin da poi sa kata ka Bneng ka Bathymmai bat ka Khyndew ka Bathymmai namar ngi sil thu hi mentaro hapdeng jongi ka jinga day jongi bat ublay namar ba ngim pat la ban yo I u mar khmat hi teng ka biang teng ka la ro bam biang nga try phi menjur ya kata don ka step ka bangi khi da ka jingkmen bat ka jingkermen ha ka jinga day ka bat jan bat ublay don pat ka step ka bangi khi ha ki jing bon kam jo ka jing im do ya ka bangi la plan bangi day ban le ngi khi la ka khi ngi le da ka le I klem da don ka jinga day bat ublay te khat bangi dang im ha ka ni ka jing im jo ka ni ka perthai do ngi don ha ka ba kum ka ta ka ru kom long ka jongi ngim la ban ai than ya kata ka jinga day ka ba chan hadu kata kata bat ublay wala ngi persang ka bangi la te kum ta onam la ban pendep ya kata hakani ka perthai ka bangi don menta on pendep ya kata ka jing tmu ka jing tmu ka batin rai ka jong blay they tat onda haka ba kata ka Bneng ka Bathymmai kan one here hakata ka Khyndew ka Bathymmai but hakata ka Khyndew ka Bathymmai kan ya joinments no ba kata ka Bneng ka Bathymmai but hangta kata ka Bneng ka Bathymmai kalong ka benta jo ka Khyndew ka Bathymmai ba kata ka Khyndew ka Bathymmai kalong ka benta jo kata ka Bneng ka Bathymmai to let's see pila manum ngau tho ba do kat no kata ka banga kren ne kini kapor bat nginum so tho lot hiru ya kata na marka day ka ban sawan nginum la hiru bangin bo than ga jingkali ka ba kumno kata ka la ban long namar ba kata ka day ka jing mayan jo ka jing start ka jong play ngi puli ka ktin ka jong play ngi don ki benta ki bangi sempang kat to kat ni ki don ki benta ki bangi mla ban sempang kat to kat ni ngi don kam ban nget ya ka kumba kalong te na ka daw ya ka jing em jongi la dawa ya ka jinget ka ba kraw ba ha ka ban ko ngu ya ka ktien ka jong play pada ka bangi don ya ka jinget ka ba scam ban ko ngu ya ka ngi don ru ka jingkermen ba ka ka ba ka kren kan long kumta te na ka daw nginum dan kam ban kuslai ha ka ni ka por chapang ka ba kumno ka Bneng ka Bathymmai ba ka Khyndew ka Bathymmai Henry hakani ka jan men kwa ban IAP ka jingtip baka don ka jinghikai na ka ktien ka jong play sabang ka Bneng ka Bathymmai baka ta Khyndew ka Bathymmai ka bla pen kre na ka benda ka jing im ka jongi bat ka jing pen kre ya ka ta ka long na ka benda ka jing ya jan ka ba ka jing ya slok ka be jan bha ka ba blay sim yo ban
don kat bangin don nak ni kesla jong ni ke pertai ke berim dei tat hadu bangin don hakata ka Bathymmai te kat kum ke jing patai ke jong ni gruden nu bdei way grudem way ni ki nong thok kon wong bakata ke Khyndew ke Bathymmai kan dei ke Bneng nak ke bentak ki Kristan ba hadien ke jing hadien ke jing pen mi pat ya kata ka met ke Bathymmai ki benget kin ya sinshar bad ukris shi hajar snem bad hadien kata ngin syong jiunam ha kata ka pertai ka Bathymmai ka badei hi kata ka benta jong kata ka Bneng ka Bathymmai te hangta ngi syempang ngi sngotu baka don ke ka balamang lupa na ka benta ka jing jongi ngi sngongo yo blai ba shu ino lendet yengi chu ino yengi ka ni ka sla Khyndew tangkum ki jing thao hin rei blai kumba ki kmi ki kpa ki don ki jing kit kle pat ka jing la ki jong ki khon kumta ki pin bit pin biang ya ka ke ba ki don kam wat anda ki la he ru hai ki ni ki sngi ki ba menta le ha ka ba ki kmi ki kpa ki kampin le ro ki khon wat anda ki khon ki la don la ki jong ki kmi ki khon ki ti ru nginang ba ki kmi ki kpa ki dang pin bit pin biang de nam de ba ka daw ko long ka jing ngau khia ka jing kwa ka jing trang ba ki khun ki jonga ki de ban long ki ba biang nai te ki le kat bala ban pen biang ye ki kum chu ru u blei jongi u balong u pa u ba habneng u kham krau ka ta ka jing ngau khia ban ye ki kmi ki pa ki jongi ban pen biang ye ka te ka ban sawan ta ka daw la bo ye ngi ka ni ka perthai bang ngin pelek jing mot ye ka te ngile puli benne sakpan bakat bagi dang ka ni ka sla Khyndew ngi don kam ro ban pelet jingmut ya kata ka jingwan no jong kata ka perthai ka Bathymmai bat kata ka perthai ba kata ka Bneng ka Bathymmai hinre ka jingya denti jong ka jing ha ki ba bon ki jing don kam jong ka jing do ngi bon sien ngi klet ban pelet jingmut ya kata ka jingwan jong kata ka Bneng ka Bathymmai bat ka Khyndew ka Bathymmai ai ngi le kat bala ban ya treistam ban pin bit pin biang ya ka jing don kam ka jing do tingam ong bakalong ka ba sniu ban le kata namar ngim tip lanu bangen saklat no te kat ba ubleu dang ibet ban pin sa yangi ngi bu iki plan ki ba kin jado ka jing jungi ban pendem lem dak kalet pat ken ya kata ka ba ya dei bat kata ka jing ka ba kin jaman si ba kata kalong ka ba kham kerpang kata kalong ka ba kham bes kata kalong ka ba kham dan kam ka bangi ngin sayo benta ti prabenget ngin pelet jingmut chapang kata ka jingpen Bathymmai ka jong blei na ka benta ka ni ka perthai ka bangi dan ha ba ngin sayo benta ha kata ka bangi ong ka Bneng ka Bathymmai bat kata ka Khyndew ka Bathymmai